La plie ka office treikam jong ka UDP Rangshken Area ha ka 13 tarik u Nailar 2022. Ïa katei ka office la plie da i pyrsa trai i Bah H D R Lyngdoh, kata i Bah Synshar Lyngdoh Thabah, iba la ju khot ïa ruh ïa i da i Bah Pup. Ha katei ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u chairman, kata i Bah Kres Kharphuli. La ïoh ruh ïa ka jingkren na ki riew rangbah, kata i Bah Ernest Kharphuli, i Bah Sean Star Langstieh, Bah Synshar Lyngdoh Thabah bad kiwei kiwei. Hapoh Rangshken nga ïoh ban plie ha kane ka jingïaid. Ka long ka jingkmen kaba khraw, ngim don la ka jong ka office. Ka por ban treikam, ïa kano ka jingeh, ïa ba dei ba ka party lah ban don kane ka office. Ka long ka lad ba ngi ki paidbah ngi ïoh ban rung ban mih ban ïakren ki kam ki jam. To, ka dei ka por mynta ba ngin ïaleh ïa ka election. Ki tip nga ruh ha u snem uba la dep, u snem ba la leh san snem. Nga dei u president jong kane ka seng HSPDP hapoh kane ka area Rangshken. Balei phi sngewphylla ba nga mih noh na kane ka party? Ïa ka jingshem shimet jong nga ngam lah ban ïathuh hangne. To ka jingïadei jong nga shimet bad u MLA uba la leit noh. Kam don kano kano ka jingsngew, hynrei tang kawei ka long ba nga kwah ba kane ka seng UDP kaba don ha ka bor, ngi ïoh ban synshar noh lade ïa lade. Ïohi ba kine ki seng kiwei kiwei ba ki don briew katta, imat la sah ban pynlyngsuwa ïa ngi ha ka jingim lang sahlang ha ba dei ba ka im ba ka im lang ka sahlang. Mynta ba dei ba ka ri ba ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi kyrmen skhem ba kane ka office kaba ngi sa plie mynta ka miet ka long ka jingkyrkhu kaba khraw kane ka them Rangshken baroh kawei lyngba ka jingtrei shitom jong u Maheh. Haba ngi Kita ki nongtrei ruh ki dei kiba radbah bha. Kim dei kiba shu trei malu mala. Ki dei kiba la paw ha constituency. Phin leit sha Nongpathaw, ki dei kyrteng jong kine la paw. Phin leit sha Lyngkhoi la paw, Wahlang la paw. Sohiong lei na ïakren. Kine ki dei ki nongtrei kiba shitrhem bha. Te ha kane 2023 ngam tip balei ka long kumne. Kine ki rangbah ki la wan ïa ka ban ïa kyrshan lang noh ïa Maheh. Namar ki la mad, ki la ïohi. Bad nga, nga dei u nongñiah taxi, nga shong kali, ki shong kali ki passenger kiba na kawei pat ka constituency. Ki shah ïakren ïa kane ka kyntien. Ïoh ni sngewtohmet nong Sohiong phi. Te da long kaba lah ha une 2023 pynwan phai biang ïa Maheh. Ki nongsor shatei ki kham ïa peit, ki ïa peit development, ki ïa peit ïa ka jingïoh kam ki khun ki kti. Namar u Maheh u dei uwei na ki nongmihkhmat hapoh ka jylla Meghalaya uba lah ban ai kam ïa ki khun samla. Kawei kawei ka department ka duna ka rukom create ïa ka post, ka rukom pynmih ïa ka post. Hynrei kane ka kam pulit, kane ka department ha ka police department ka bun bha ka post bad lah ban ïarap ïa ki samla ha kane ka kam. Te ngi ïohi ha kine ki por kiba i Maheh i don ha ka job, i don ha ka sorkar, i bat ïa kine ki portfolio kiba pher bapher, i lah ban thep kam ïa kine ki samla kiba na Sohiong constituency. Te namar kata nga kyrpad ïa ngi peit mynta ha une 2018, kato ka result pulit, kato ka jingmareh pulit kine ki samla mynta la ïa mih kito ki candidate. Tyllun beit ïa ka sha Lyngtem. Ngi dei ban pynsyaid beit ïa ngi kumba la ïa rai ba ngi dei ban pyni ïa i paidbah ba ngi long kawei. Maheh ym don kum u pyrsa trai jong ngi, nga ïaid kylleng kylleng ham man la ka sngi mynta lei naduh ka na khei naduh bnai thymmai hi mynta une u bnai nga shu ïaid beit poi ïing beit ki 1 baje 2 baje kito ba ïakynduh kylli lang jong Bah Duh ba leit lang bad nga ruh poi beit la miet la miet ka la ïing bad pat pud hi. Ban bteng ïa tu kyntien ban ong ba i kylli hi ki rangbah kylleng kylleng. I long kmie ba nga leit nga kylleng kylleng ka long kumno ba pop ba pitur ka long kumno mynta. Nga te nga ngam tip. Namar ngan kren ma nga u trai ba ïaid ba leit kylleng kylleng ba trei. Ka sngewbha u bieit phi ban ong ba khlaiñ mynta ne kam khlaiñ. Sngap. Beit na ki briew kiba shang surok, ki briew kiba ïaid surok shnong, kylli na ki ka long kumno. Ba nga sngewkmen ba nangne kiba la shong nong ki la kren shuwa ïa nga ki da ïathuh hi ba kylleng ba phi ïaid ka long kumta ka khubor ka khlaiñ lut. Ngan ïathuh hok ïa phi kiba ïathuh hi mynta ki phi la sakhi hi da ka shkor jong phi ba kine ki rangbah ba ïaid ki ong ka da khlaiñ. Bad nga ngeit ba ka jingïaid jong nga nga i kata hi ka da khlaiñ shisha. Kane ka por ban ong nga plie ka office. Kan long ka sien ba nyngkong, ba long ba nga lei ban khap, nga pat ju ïoh khap hi kumta u political leader ne kumta u rangbah ban khap ban plie office, ka pat ju don hi. Ka dei tang mynta ban i ruh kan dei beit ban wan plie ma heh. Mo, me lait i ong ba nga la bun, ka bun ka traffic shatei shapoh Shillong. Im lah ban poi biang por, nangta na Sohiong ïong khie dang leit noh phi, khie dang leit leh noh phi ka pyndonkam. Ba ki la shu phone lut nangne, ki la phone, ïa ma heh la phone. Ha por ba phone nga sngewthuh i dang kren hi ka phone ban ong to, pyndep nang, pyndep nang, pynïaid phi shakhmat. Ban ong plie ne kam office, plie ribbon lei pat ju ïoh khap. Namar ba ïoh khap hi, khap ribbon nga kynmaw dei tang te ka por ba nga dang pyndep ïa ka master degree hapoh hangtei ka skul bah NEHU. Nga dang shu dep hi ka MLA 2003, ka wan sa ka MDC 2004, la bit bha trei kam politics, te por la kham nang kumto samla ban trei. Nga leit pule sa te por NEHU. Ka don beit ka mynsiem ban ïalehkai politics. La poi hangto ka por ruh, ym lah hi ban shong nongdem, shu shong te namar ka don ka kam hangtei ban bat kam kum ka MPGSU Meghalaya, Meghalaya Post Graduate, MPGSU, Student University. Ka don sa katu, ka don sa ka North Eastern Hill University Student Union. Hangto ruh ka kham heh shuh shuh. Ka funding ruh kaba heh, ka la long hi ki, la ka jong hi ka sorkar kaba rit da poi hangtei hapoh NEHU. Da la poi hangtei ruh ki peit hi, ka la jong ïa ka parmat jong nga ki peit trai ki itynnad. Ba une um dei ba u kren, nga na ktien ruh ka kam ruh u leh hi namar. Ka jingpynbor. Ngi dup klet ïa kane ka jingkhap ka jong nga ïa kane ka jingkhap ba ngam shim ïa kano kabu, nga ngeit ba ka long kawei ka jingkylli. U kñi u khap, u kñi u khap, u pyrsa ïa kawei ka jingkhap. Kane ka por ban khap ne ban. Ngan ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad, u Nongpynrap Kyrhai, kumjuh ruh ka party office kata long kaba seisoh namar kane ka election 23, kumjuh ruh ka long ter ter ki snem kiba nang ïa shakhmat, kumjuh ruh ha ka kyrteng jong u President jong ka party UDP Central Body, Bah Metbah Lyngdoh, kumjuh ruh ïa u General Secretary jong ka party, jong ka party UDP, Bah Jemino Pongkor, bad i Maheh HDR Lyngdoh, ba dei u candidate jong ka party UDP na ka Sohiong constituency, ha ka kyrteng jong ki baroh nga khap mynta ïa kane ribbon ha kane ka por.